halor. Te ha kane ka por ngin kyrpad ki paidbah ba kin ïashai shitom, kin ïohsngew ïa ka jingkren na ine i president ba jong ngi jong ka seng VPP. Kata, ngin ïohsngew ïa ka jingkren na i Bah Ardent Ladthadlaboh. Da kaba burom ïa i chairman iba pynïaid ïa kane ka jingïalang. Ïa ka shap jong u Prah, ngin ïa pyrta ïa daw, ngin ïa pyrta ïa rngiew ïa ka shap ka jong u Prah. Bad u Prah un peh shisha ïa ka jingduk, un peh ïa ka bamsap, un peh ïa ka jingleh shiliang khmat, un peh ïa ka jingleh bor baroh na kane ka jylla jong ngi. Hiar lang baroh shane, ngin ïoh ban ïa pyrta kitei kiba shong shatei ruh ale lang shane, ngin ïa don bynta lang ha kane ka jingpyrta, khnang ba ka sur kaba jam kan sawa nangne napoh Mawkriah. Bad kane ka lyer na Mawkriah kan beh baroh ka Mylliem constituency, kan beh ïa ka Mawphlang constituency, Mawsynram constituency, kan ai mynsiem, kan ai bor ïa kiwei pat ki constituency, khnang ba ngi ïoh ban rah kane ka por ban ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien kham eh. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Briew un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei, ap lang khyndiat ba i chairman un ïoh ban pynwai ïa ka jingïalang ha ka rukom kaba.